Thì hello perlok dia sung phai phi sa YouTube channel chonga te philawan biang hakane ke video chonga kalang ka babes pha pho sung ba pe ka hado bukuru hakane ke video ngan itho ipi ke khana mo kalang ro ka balaji asisa hakane ke ri khasi chongi hakane ke banai bamanta hakane ke banai bamanta hi ba ka khubar ka ba phala ka ba pen yalam sisa yangi mo bangin bet bangin ngai ya ka kan te hangne nga video ngani tho ipi ka dai sisa ni em bangin lai ka te prok sung phai pe janga pe ber nga hado bukut wanam skip ka wai video ro khana mangani tho ipi ke ai kata bat kumno kawan bat ke ai ba penlong ya ka bat kumno bangi ngom ma na ka da ka ai tang la tv ba kumno ba penlong ya ka ngila sung tho i kumno ngom te sung pha ka wai nga karpat sung pe do bukut wanam skip ka wai ro ka video wanam skip i wai ro i benta te ka bas dang na aku play gitu bala ju kersan yang anak kapor te hakane video ro menta kita berang wan thamai sung phai rap subscribe ki bala ju pe teng ro sung pha ki bam pa dek subscribe sung pha subscribe ngan khnang bakal long ka jing ai man sin ke nga na kapor bangan upload ya ke video ki ba kum kini te menta ngarang don selang kha te mlai lengan lek phai ngai ta la le la long la san beje pe ki sing gala dom tamba banseng ambut bansna ta video tamba ambia por ta ka por ngai por ngada norway ngasuk bani tho tai phi te praksi mata kini kita yo beladan ladan kum kita ki post ki ba video i ba ki hana ki post yang ki khasi kan hana ba ki deposit san khau hajar ki invest ki ya nya ko san hajar ai gitu ngai scam bara na fi bon na fi bal jo i kita namar amtang wei khasi la ne tang ar tali ki account facebook jang ki khasi ba post kata te hamne ke ngani tho i phi ba ka de sisa ne em kata te sung bha perlok ipe ka ipe ban nga hado kut te na phila kum to ang mani tho ipi ba piju i tharai kata ba kala credit hana mainly sa SBI bank account jang ki ba te perlok hang ta ke mani tho ipi ba kum no ma tang san khau hajar kin deposit kin ya hado nya po san hajar ba de kilak teng te ki ang kila kini tho hang to ya ke testimony la ni ki jing tho khana ba hana la chen si kalai song ki kala long ka jing kar khu ba khaw e te ngi la e be ngi la e text ki ya ki na kila text ki kin coba de ke english kin ai ya ke ling jong kita ki bru ki ba pen invest ki dengan ni tho ipi hang ne ba ka de si sha ne am te am tang bangan ni tho khana tang bangan i phin i ka du changa an rengan pen i lambat ki screenshot bang la ya ha ya ki kerteng jong kita ke bru ngaya lut ma ang bangam kan mau re klik ngan wa ling ba screenshot dep nang ta na screenshot un pe ka teng jaki ngan wa Facebook ngan pen iya kita ki post jong ki bar ban ngan ni tho ipi ke ai bala ja na mar la dan jing cia ro ka ta ba den ka ta ka daw ngala ban confirm ipi ngala ban peti kena ipi ba ka de sisa ne em kata ka ba long kum ta te sung ba perlok ipi do bakun yang ini le no sira ta topik ngan pen iya ki screenshot ki jing batai ro de balai ke ja bat ka long kum no ban ne ka ai ka daw ro te khulai siboni phi perlok bala ipi ya ke ni sung ba subscribe te ka video jonga ka pat kut yang ni le na sira ta topik te perlok hane ngan pen EP ngan play Facebook ma ngan pen EP thagi kerteng jong ki khasi ke ba post ya kata kadur than rai te ngalak kerteng iki udang kan ma stang we ar te ngan walut ya barok jong ya kita kerteng mo te iway day ni sensar ke arsati tharai kerteng mo te kete lapang mo ngan suka kadur jong i te pe i post jong itu mo ndai dan kene ka post te ba phala pe ka post ba phala pe itu pe hana ya account ko is credited by to ta 1 million ang pe hana kum to te ang te ro la tha kene pe kala poi hana bala credit turo la credit mo te kene kin hang ne ro ba tha congratulations to me guys I don't know this bitcoin mining was really changed my life all thanks to the coach te ka coach ka tai dai hang ne Lauren Carrington ma te kene dai kita Lauren Carrington ka bitcoin mining investment trade at self-employed works at bitcoin and blockchain studied American Express ketemu kedur jang kapai ketai
tambah pe pin i hang te gadur kan thai pe hang nei pat day basic info day mail ha an pni phi day basic info day mail kemut shinrang yang te kasnem kha hana tha wai kan dai pranya kemut la tamen tang te pet gadur bat ka post mi habrang abat ka info mi habra te la bon mo tang ka to ngana kan mau tang wai de to te pe hang nei ka jing post ni la bon mo ka post pe hang toro la post la kredit ka tai bon lak bon hajar hape pinala hai ban ngai ka para ka si pe pelok tra kani ka ja sha da akasingi tenginum kerdo syo pe hana to lai pe da content ka si be notang should have lai pe jar INR man ngai si ya biang lai lak ar pelajar aden lai kan ta kani de jing sha bro jing khoblai ke de sai mis hana content ka si be dai te kadai tang ka to ka bai dengan peni syo am nang wat ki durma nang wat syo panjang ni na galeri janga nang wat syo pe ne wai sumar jo khars emle nang wat ka jong ne braru mamtahi sumar jo ka to dai sumar jo khars emle bakim dere ki friend janga ta kadao kim power te da dai ki friend jonga da keloi ba ben pau tempat ngampat at friend re ki ma kada kom power te da kaslam palan an forward aw te la lami la da hang nei ken ka ju kham slam yang ama da kaslam palan an forward la forward ngan chu ko de ni video kan kemun ta ga ka slam yang pe hang te la dan hado katoi perlaknya soal tom le dai kato kampai ra pe hang nei ken bala thau congratulations to me, I also made another profit from Bitcoin mining today tero pi yang bala thau ne Bitcoin today guys, this is real and legit to go give it a try now, see how it work. Tap on the link to tail I mentor pada day jak filtera ma la I mentor ba kerteng to jak filtera la klik ya gadur tambah aslam palat nasi ongan forward tengah la forward perlak mentah la pa ngani gadur pe yang toro la kredit hana san la live hajar aga bang account hana pe jete tarik ro bang la ni mande ar futri pe gitu guys yang hana te katai de kene pe bon ba ma bo post hana pe seturu ene toro filarama te kiwa hang te hi ka jo hi jaka pe Los Angeles kerjanya to te thara sinrang to de kidan si bon andrai kalang ka jo ba ka post dengan penipi ke screenshot bagi si kan gi kerten ki account chung ki kasi bala ya ka to ka post kan de nei be jar sar jos kemle ne ga bai mo kalang kum ka to kanong ka ba bagi invest enero kit alwin kalang kum to bang penipi te kum kini ki kum kene filtera lene kum to loren komunik perlu kuma pilih iya gitu post kita ngalapan i bang screenshot bang record bang kunto ma kila pan ya ki post na ba kila ya do kato to ki kasi bat kila ailing ru ya kato ka manager ba kila text teh ne perlu ni thok khanai pina ba la dan ba persang ma pra kasingi ba persang iba dena tena jan mongam marbisu thara kiti te ila text gitu kasi pat ki text daga pareng te ila ai ipan kaling te ila ya iklan pada kaling to kasi direct back ki ai kaling jong to ka ba commander te to commander ka ba pha deposit iki makin ya profit tenang ta kala text gitu
te latek se kita ki ya kita ki mender kan te gila pha deposit nahi te ki kita mender ki ong basis 4% bai bahkan ya profit te ka kala try na persen na ban try na ban deposit te kala deposit san aja ko ta mender ko ong bai apsi kenta te kala apsi kenta mo ada den pala apsi kenta kala tax biang u te ulah reply te uang abon persen na profit jang pi te apsi minit uang dan dalam apsi minit pat kumto uang parhana senses 1000 na transaction fees yang ta kan ka sung tho bakala sha thak te na kala sung tho bakala sha thak ka su ngam no ken te kalong kata ka bai no ngan ni tho khana i tho i phi ba kalong kat bangun batai nam kwa ben jrong than te kalong ba ngale tho i phi man ta kalong ka bathang te han rai kum no pat to khasi ki ya ban post ni tho i phi su ta ka bai ngam pen jrong ra ka mi tho ya kita khasi ki ya ban post ki la bon ngut ma da pi check ha gitu profile jong gitu kan ki nong pon investment lab si bon ki no ki dan friend khasi te dan ki account friend jong khasi jong ki ba lock account Facebook dan pat ki ba claim lock account te có một cái đau ba pen long ye kane kalong ba kito ki khasi ta ki ba claim lock account bon ba ki ya ban post kum to kamun kane ba kadau ko ba kadau ba long ba ya kato account Facebook ki la ya hak te kito ki mender ki la ya hak ya Facebook account jaki ta kadau ki siya man post kum to ki ba pen page yang ki kasi kan te kumut kato ki account jang ki kasi ki bala sa hak gitu te la sung thom ta ba de ba sa hak ngan batai pa di pi kum no balai ki sa hak kane kalong ka problem ko ba kham ya ba ken ki ching e ba kham ya ba ba bon ba ki sa hak na ki daw dengan ni thoi pi balai ba ki sa hak na ki ta ho nyom ti mo no dan ki we ki lan rengan ni thoi pi kat kum jing sem janga kat kum ji so tho janga la dang ba class ng ba ma ba pen be ye ka da ba comment pi ha description janga wa nam teng hira comment be description nga te kadau ba kalong ba ki dan te ngai i ki to ki account khasi ki ba tha kum to da ki long ki ba kham start ki ba kham nang ki ba kham rus ba nang pe ye karyam karam ki post men shwa jong ki ken in ki ba start si sa am kum mangi ki nang rap i bu te thang to kan ni sai ang ba ki ne ki khasi pila i la jan lai than la blai than ke ne ke tre online no te ki kwa no ken manwat ka mai online te da ki la kwa na ke to pat ka ki wat ki website bala ka mai online te da ki la lap mo ki kwa try no ki to dan ke website fi hi ba ki pan ni account ki pan Google account ki pan Facebook account email login da kano ro ni da nomor phone tengi teng ken man ai da Google ne da ka number phone tengi ai no ken da Facebook te thang to ken mar sanai ki Facebook account login Facebook account ko to pat itura jong to website ulaya ya lut ken barak information jang Facebook jang phi dala ya lut ya barak information ne Facebook jang phi pat kisah hak pat untuk ki login pat ki hak ka ta ka daw ken ki ya ngathara phi sahye ka ta ngamut nama te kalai ugai kalong ban fikir ko to ang mga khang fi ban wad kama lan ha nyu ha ban wad ban insa ko ma ka ba ya ai nok to ngarong le unta hi te ang ba ngai thoi fi ro long bangal experience ma an re ngam pa sa hak re na te sa hak re nga sa hak pang ko YouTube channel ta bangal ya recover pa itu ba kwa man recover ngala an penirap ka bala ai re ang banganang bai ma an re ngam ko pa banganang te kawai ka dan kam ba da pila kum to da piwat kito ki ba kamai online sa da ki pan ni phi da kaling kum kita lebe de email na ai Facebook na ai number phone ro lebe de email lebe de email da piteng kan han re kham pha number phone la number phone gila ayo
nhớ nomor phone password ang to ai kat ba piman te tang bang ang be le da email te phi email lai phi ang phi teng ma nga sung tho phi ang phi teng an re email pan hapo google jong email setting jong phi de man le ga two step verification two step TWO2 mde TOO nga la ni TWO ke dai TWO2 phi la man te two step verification te kino ki brigu mamut pan hak la ni mut pa ini email jong phi na da ki tipi ki password ma ngam tipi ki nang hak ya ki tipi password te shwa bakin la man login ka google kan ong ki ba kan ong phi dai na em phi ba le ya kan ni te da phim dai ra de jing tip jong phi dai ra de jing le jong phi te ong be no ti kim la shor ban login an re da phi le pat kum to ma da phi pha pat ya ki han men ki para jong phi ban login le da ki e ba than jong phi ba yang san jong phi ban login te ka tar google kan ong an re da ka ong pada phone jong phi ong ba yes te mut ki la man login ama dai pan ida khar kum to da ki ong kum ta ken ke suan kol mar kham jing ti jong phi I will know the kim ya shu ra te nai ko slide nang ne mat da view le shwa google to two step verification nanta sawat ki link kat ba piman login be da ka google rom le le shu ra te ta ka ta perlu kum le shi bon na pila te video do bukun ngala ya ba ta ker ni re da ga pidon shu ki jing ti ai te ne ki jing ai mo te som ha comment yang ha po inbox khna makan la persang ban wa ki re mình đẹp cái chuyện nghe trong phi cảnh hình ra ông ông về bằng lạ bên lại 6% chặt ba là anh ngân lệ bây giờ bấm lạ theo vào số phải đây ấy để được việc quả bên năng vật bên lệ cũng nó bên lệ two step verification ru sa comment vào description hình ra thay anh xin hai cái video ngân sẽ check bahag email trong ngân của bấm phát đẹp two step verification hình ra bốn cái email trong ngân là đẹp luôn nomor ngating balasa hak teng moi email teng teng cái tak kadang te ring nang don ni tharai mam pandep te ngan persang dang don te ngan pni pi ma te mlele perlok kule sibon sum ha subscribe lem YouTube channel jonga wanam koler re dak jing subscribe jong phi yang perlok ka an sem si sayang ate man bo si video kan te tang kata hai kule sibon